Halo perlok yang sama IP hakani ka video ka bamenta kasngi tamenta ngan wanra IP kumno banchna yaki jingruai AI nakawai ka website omdai nakatu ka app lani ka website AI sono hendrai kani dai kawai hi ka bapila banyo yaki sautrak lani ki jingruai AI ki babiang yakata ka quality bat hangne ngan hikai IP kumno bapin generate kanang bapin yo yaki babiang ban upload bat ki bapila ban monetize ban upload hapo YouTube. Tahakan ni kapor yang in like no how new up. Tengah ngit baru pila tip. Bapila jule klik how new up. Bapila klik hang ne. Terjet hang ne dakan ka great music. Batsa copy ya ka lyrics ka bapila dep tho lupa. Copy ya ka hang ne. Kanang bapinyo ban generate. Dengan shimno ya ka tu ka bangala dep copy. Bangala dep tho ya ka lyrics. Bat ngan copy hang ne baru. Amangan copy pidon kam ban tho iki style jongka sautrak mo pa yang ngala tho pidon kam tho kumne te ai copy te lai biang ha ka to ka jaka sa paste ka yang ne bo paste kala mi kumne te na pila dep kumne te ai hau ni unina kan riang do ai kodok ang to kala long te ap kam si phang ba ka ne ka jingruai la ne ka ba phi pha kan salong sien te kino ki bakwa ban le na ka ne ka apps kumno ban snai ki sautrak ki babang kino pila ban sinamo na kane ta ngan pin EP tang kanuk sang ne ngai baro pila ya tip mo ban le na kane ka apps bat menta la kham suk ban theo jing wai mo app kan ya chipang amar ka kham slem kham tunan network te kadang ya ta hang ne ngan long kum kanuk sa bang kwa ban a jingli kwa ban bo EP ka wai ka message naki AI baro ki AI ngila ban kamai pisah la dai ki video la ne ki jingruai pila ban kamai pisah tang ba pidon kampat ban tip yaki an kirol hachwa ba pin upload hapo YouTube namar kidon kato ka ne apreng ka jingya dai ka AI bat ka YouTube kidon ki an kirol jong ka YouTube pi haban pen bet kanang ba pin yo ban kamai na ka tu ka jingruai la ne ka video oke ngin pen slam show ngin check no yakani ka jingruai kabala dep generate ba yang ne kala mi ha ki kiti jongi in singap no mai kan hijang wai kanang ba pin ngai ba kalong shisha ka ba clear bat ka ba shai ban generate na kane om dei kum ki app AI suno la ni ki we hendrai na kane ka app si barobor ngas ngau ba ka best pha baro ki jing wai ngale be nang ne ngas ngau ba ka yang ka shai pha yang in singap no Uslap uter kalir kawan Hendrai kari kadang jauman Ki jing snil ki kertau yari yangi Ngis ngap jar ngi shupet pernah Hey ho kun samla to kitno Kapor kala day ban yeng teli ngau ba ka jingruai kala biang ba ka quality vocal bat ka sound instrument mo kalong ka ba bang ka ba ngau tenat ka ba pen shot shisha yaki nong snap la da pi upload haki platform ba pher te kumno ban yo ya kane ka jingruai la ne kumno ban yo ya kane ka soundtrack te pidon kam ban klik hai ni I dot hang ne te da pi klik hang ne kan sapin I track with album artist pila ban download daka video lane daka track only dengan le daka nika MP3 kanang bangan yo ya ka jingruai baik kada download daka la dap mo dengan klik no direct siaka tu Uslap uter kalir kawan Hendrai kari kadang jauman Ki jing snil ki kertau yari yangi Ngis ngap jar ngi shupet pernah
pedria Kajing shisha latap Henry kamen sim yang persyapat yap Kentil ya karen yang Penskem ya katen rai Kat majong kamentangi day banyak ko Ngidon kam kajing kelaha keriban pendu Yakin mender shiski Yen teli Bat kamen sim bashlo Ban weng yaki jing snil bawan tenrong Ri kasi, ri penar Ri baye jongi Hakik ti jongi kalawe kasyon Yang nyaka duitara Raya kasur jong kahok Manoban penek pensa Ladangi hingim kit clear Teyaka kenro bas kem Labataki peteng bandang wan Ai baka jing syai kan be Harda kajing shisha Kelano Kiu irat Penkut ya ai kan jing slam